Ai la sor jynjar ha jong ha sem la phi man ïa sniew lem ri chale. Bru mynduk mynjynjar u ïa aw re. Lam bun treh ne company ne kam bru mynstad. La phi ta di to jong khia maw ar khia kynphat ki kan re. Ai chiri ane ong. Kane ka kyrteng ane. Kane ka Byrchi, Byrchi Lin, ma pom na inwe. He! Are kan ngut de ba da ka snem interview, okay? Wan noh, okay? Sa chare no ne habu wa da jong mynta i la thngan e bun ong in ïa sum jaw la pora ta jong ïa be ne. I interview de pha lam no le ne. Se ki bia ini. Mi khon nga. He. Chi dang krak sna. Te chok khon lei sa. Acha ta mynne phi so men na. So men ne. Phin phone. Ta phone wa chok khere habu ha pa jai ni khon. Khere la la. Kau re me. Ta phi chung na na. En ha te ma chiliang tu dom. Ta nga sa dik ma ta diang ha. Bang. Sa. Ïa krem ma kam slai re phi.